จึงภาพเรียวหุรหุรโอ้ชาโปบาจริงจึงภาพเรียวหุรหุรสกตรุนสกตรุนสกตรุนสกตรุนบามีนาพอยปะบังบัดเทียงบาเสียวหนka senjuk kirang bashnong nongkhra nong lengdo hakjing trilang bat ka Riboy Tourism Environment and Developmental Forum ha ka sin ka balai kin perlong biang ya ka tamasa sotrun lene ka Pineapple Festival hanongpo ya ka bagila permana paiba lang bagi nong ilam baha ka santrik unailar arjar arpulai on perlong ya ka tamasa sotrun ha pelau jong office trekam jong district transport officer Riboy district haum langkadai shushu nalor ka jingwan ra ya ki sotrun ha kene ka singi kin donru ki jing penperngya da ki jing syat bat ki jing ruai Uba Livingstone Pamsyong ubri presiden jong senjuk kirang bashnong ban uba plilat tiuso ubri chairman jong RBT EDF habakiran hagilat pathai kubor kila khot bat weri ki paiba ban wan sakhi ye kene tamasa kabolong kum shibenta ban nang kentiu ye ka kamrep sotrun hak district la ruban kedeu bo sotrun na Riboy bat khamtam na nongkhra ulong uba khamper na marubang ngai ngai hagabang hagathiang tien pareng jutip ju itu ju khot i da upan apple kadur syajron kabasokro syapopat jing jing pabriu hur hur oh syapopat jing jing pabriu hur hur na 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 Ikaneka festival kabangin pelong ke santrik kedeka festival kebalai haka Riboy Tourism and Environmental Development Forum kasim ikaneka senjam bangin di trilang rengkat-rengkat baik kini ki noyalam jong kasenjuk kirang basong jong rait nokra nolengdo ban pelong ya keneka Pineapple Festival hangtai ya po DTO kompleks haka santrik tena kaliang ke jongi kungka forum rengkat baga ji trilang baik kini ki baka senjuk kirang basong nilai penbet group bahade ka sei kidan sibon ki program haka po ka festival kindon ki entertainment adu man step mo ki kin sawan ro ki bangin sakhot kerpang ye ki ubun ki rupa khmat jong kadong jong kathan ke jungi bakin ai ki entertainment ban pensong shit ban pensong snga je ka festival ka banlong ka santrik amar kata khot nga wer weng phi ki pai ba nong so shnong ki ba i badon po ka district ke jungi ki badon po ka jela Megalia ka jungi ba badon sabaro ba pindawan khanang ban wan pej yo so trun je festival so trun ke jungi ha ka ba kini ki nong rep nan la ki snong ki wan ban bo e ki stall ki jungi ba kin wan pen kre yo so trun nomor so trun ba nora festival unlong si syau so trun ba karpang ba pat pinyo ban tes ya ka jingbang jong so trun balong kumba irang ba presiden ila de bietho ko de organic purely organic maka takum ka forum ka jungi ni simkhia ya kan ka Pineapple Festival bahkan long ka Wainik Festival ka ba paunam hapo ka district ka jungi nak man takum no ban yarap ban kentiu ki nong rep ki badon hapo jong ka district ka jungi bakinang ya syahmat ban itu perthei yo ni u sotron kum Wainik ki organic badon hapo ka jela ka jungi te sai sin khot nga wer ye phi ba khoi ki pai ba nong so nong jong ka jela ba phiniwan ban sakhi hakate ka santrik namar hakate ka santrik la phido banwan tin sababi namar sotron bathiang tam udi uni bunai bo menta bangiyo na po ka district ka jungi kinong rep jogi nausnem chusnem kibabun ba ki so ki pai ki jungi ki bangi jupun mi kum ki sotrun henry ka ei ka ba ka pendiaw yang i kum kasunjuk lane kum khamtam yang akum u presiden jong kane kasunjuk kirang ba snong nokha nondok kalong ba mun sen kinong rep jungi kinong halor konong rem kalong ba kim hadu menta kim don kawiru ka longying lane kum kinong rep kibayo ya kanam lane ka record kum ka organic farmer
lani kum ka certificate na ka benta ban yo ban kentiu ya ka yo ka kot ha ka de ban ka yo ka hat na ka benta ban jarap ya kinong rep ke juki den rin na kalang yung nga kum upersen jong ka senjuk nga layawer ngalai khot ya ki prari romba ban menti kena ban penlong ya ka festival hakasan terik bagi kuak menra ya kajing rep jong ki organik na kan nek area jungi kum kinong rep ki banyak pul de kumta na kalang jong kum ka senjuk persen jong ka senjuk ki romba snom nga khot ngawer ya pi baro ki baiba nongrep jong ki jong usuk turun hapok kene ka area ke jongi kum nong khra nong do ki marngar ki plus haduk morong kang ki mofro tua ba pin pi kum ki baiba pin jawan je ke ban sim bentalang bagi khanang longkup ke jing kersan lan ke jing ai men sim yangi kum ki ka sunjuk ki rambas nong ba penlong na ka benta jong pi kum ki norep ya kene ka festival di tang kita na kalang junga kum presiden jong kesenjuk ngadon ni kawan hot lan ban kerpat ya pi kum ki perlok nong rep ki ba don kam ya ke nyirap kum no banra ya ka rep ki jungi kum ki nong rep jungi kum ki sotrun namar ba kum bagi tip haduk mentah ki nong rep jungi kipsa ya la ki jong ki khun sa yang lagi jong ke by school by sep ke jong ki khun ki ti ki jong nang ni ma elong tang da ka bare usuk trun iyo ya kawan kamai ban yo ya ke jing pule ya ki kadan ma fer nang mata ki khun ki ti ki jong ni ha ka jong korban ke tiu ya lagi jong ke ying sem tang kita nang lang jong aku sunjuk ke ramak snom dan ong ma kan por bless you ban tekum ta kum presiden jong ka senjuk jong girang ba snong nong khra nong do ngayang hang neru ya ka ban khot ban wer saki we pat ki dong jong gari boy kum ki pranong rep ban wan ya ka ban sakhi ya kan ne ka jing don jong ki nong rep panyapul ki balong kum ki organik ki bom ju penenkam ya ki chemical lan ne kum ki dawai mo ki ba ta ya ka koi ka khya le se di ngakot ngawer lang kum ta ya pi baro ke dong jong kari boy hibar ko we ba pinjawan ya ka ban sim benta kalong kum ka jing ya ai mun sim yang i kum kinong rep so trun hapo jong kani ki area na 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 so trun so trun bami na tem riboy keleng kisnong ki jaka upoy ki try jela ki bar jela ki diman haki ordar lupa ulang uso bapin enja oh ya otret keleng ya dia terwang meluk bat song kendung aha tok kle bat milai shipau tengka ubala song wow bang hingai oh shipau tengka ubala song wow bang hingai sotrun bahi na boy babang batiang bas ngawon na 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 so trun so trun vitamins, nutrients belai. Ya kamet, upen dengan nyerap ya sni do ya keskin. Lapan
shna kandi ki ong so ki justru hi laban shna jam ro kan